Ïa nguh ïa me Trai namar ka jingïasyllei ka jong me, ka jingdorkat ka jong me, A Trai, hapdeng ka jingïasyllok kaba ngi ïoh ruh ïa party, A Trai, namar ka ktien ka jong me. Kumjuh A Blei, ïa ka jingshakri kaba ki ai, A Trai, ïa ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, ba ki ngeit ïa me. Ba kane ka dei ka sngi, A Trai, kaba ki phai ïa kata ka jingngeit kaba ki don ha me kum U Trai jong ki, A Trai. Ngi sngewnguh ïa me A Blei namar jong kane ka por, ngi duwai ba men nang dorkat A Blei namar kane ka jingshakri baroh kawei. Men ïalam na mynsiem da ka bor ka jong me. Da ka kyrteng ba tyngkam Trai jong ngi Jisu Khrist ngi duwai kine baroh, da ka kyrteng ba tyngkam. Amen. Jisu u la ïathuh bad u la ong ha u, shai shai nga ong ha me, ynda kyrpad ïa U Blei um lah ban ïohi ïa ka hima U Blei. Hynrei kat kiba la pdiang ïa u, ha kito u la ai bor ban long ki khun U Blei, kata ha kita kiba ngeit ha ka kyrteng jong u, kiba la kha ym na ka snam, lymne na ka mon ka doh, lymne na ka mon u briew, hynrei na U Blei. Sa shisien ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka step kaba ngi ïoh ban wan sha kane ka wah, ha kaban pyndep ïa ka jingkha arsien na kane ka um, kaba katkum ka jinghikai ka jong ka ktien jong U Blei ka ong, dei ban kha pat ïa uta uba ngeit ha U Khrist Jisu. Kumta ha kane ka por kumta kum ka jingphla paidbah ka jong i Frankie. Frankie, phi ngeit ba U Jisu u long U Khun jong U Blei? Kata ka dei ka jingphla ka jong i, phi ngeit ba U Jisu u long U Khun jong U Blei? Ngi ïaleit sha U Trai ha kane ka por ka jingduwai. A U Blei ba Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me sa shisien ha kane ka step kaba mynta. Na ka bynta ka jingdorkat ka jong me A Blei, ïa ka jingim ka jong ngi namar kine ki sngi kiba la leit noh, ba haduh kane ka step ka Trai, kaba ngi wan lang kumne A Trai ban lum kumne kum shi para bangeit ha U Khrist Jisu ha kane ka wah jong ka jingpynbaptis. Ban pynbaptis A Trai ïa i Frankie Rani, bad nga u shakri jong me A Trai nga wan ban pynbaptis ïa i ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, ka kyrteng ka jong U Blei U Khun, ka kyrteng ka jong U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ngi duwai ba men shong sah lem ha ka jingim ka jong u, men ri men sumar, men ïalam A Trai naduh kane ka sngi kaba mynta, ban sdang ïa ka jingim kaba thymmai bad me A Trai. Ngi duwai men nang ïalam A Trai namar ki sngi ki por na wan ter ter, tad haduh ka jingwan shah noh ïa ka jingim ka jong u nangne na sla pyrthei. Naduh mynta sha ki bymjukut hala katta. Amen. La ri phi ngeit ba U Jisu u long U Khun jong U Blei? A Blei ba Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien ngi ainguh ïa me A Trai ha kane ka step kaba mynta. Na ka bynta ka jingim ka jong i Larry A Trai, ngi ainguh ïa me A Blei ba ha kane ka sngi kaba mynta i la shim ïa kane ka sienjam ïa kaban hiar sha kane ka um jong ka jingbaptis kaba me la hikai lyngba ka ktien ka jong me. Ba me ong dei ïa ngi iwei pa iwei ban kha pat ïa U Trai kaba me la kren lyngba ka ktien ka jong me, lymda kha pat ïa u briew um lah ban don bynta ha ka hima ka jong me. Ngi ainguh ïa me A Trai ha kane ka step kaba mynta ruh kumjuh ïa kane ka sienjam kaba i shim A Blei, ngi duwai men da don ryngkat lem bad ki A Trai. Nga u shakri jong me A Kpa, nga wan ban pynbaptis ïa i Larry ha ka kyrteng ka jong U Blei ba Kpa, ka kyrteng ka jong U Blei ba Khun, ka kyrteng jong U Blei Mynsiem Bakhuid. Ngi duwai ba men shong lem ryngkat A Trai bad ka jingim ka jong i naduh kane ka sngi kaba mynta, ha ka jingïaid lynti ka jong me, ka jong i A Trai ryngkat bad me, men btin men ïalam A Trai, khamtam A Trai, men lah ban ïaineh skhem ha kane ka jingim ka jong i. Tad haduh men wan shah noh ïa i A Trai na sla jong kane ka pyrthei. Ïa kine baroh ngi buh ngi pan ha ka kyrteng ba tyngkam Trai jong ngi Jisu Khrist, mynta sha ki bymjukut hala katta. Amen.